Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule tu Elma Arwar kimat ba kongsan jong ki khubor min tak steps ni tho din jong khat pratrik un opera 8000 arpo kilong pinidak jingba udawai inject Covaxin banyada no COVID-19 hakari harin da jing pasang baning kong ga jongkam beteng jing yakhi bandawa puntrekam ya ke inline permit ha ga jala meglian hanre phunai mut yo COVID-19 ha meglia han kisni ban nyo phungot ki bakot no but play chief justice ka meglia high court u justice Biswanath Sumandar ya ka district session court habak mara south girls strike ki khubor ki babnya udawai injek coronavirus jong kari India u Covaxin ulapin i ya kedak jong ke jingbaha banyada no COVID-19 harin bala persyang ya ka hakawat ke beningkong uni udawai injek Covaxin u bala penmi da ka Hyderabad base Bharat Biotech bat ka ICMR lasyam makilong ki bapaka baha ban ajing da no COVID-19 harin ke jing persyang ke beningkong jong uni udawai injek ka ICMR kala pentip ru ba uni udawai injection onna banbu ha ka jingkret ka balong 8 degree Celsius hadu 4 degree Celsius ka bayahab bat kiwei di dawai injection jong ka national immunization plan uni udawai injection Covaxin onnet menta ha kawat ka bakhat du jong ka jingle test ni jing persyang jong ka ha ka baladon hadu 8000 mud ki ba ha kerta jong khat phra hadu samsan snem ki balong ki bakloi ban persyang ya uni udawai injection Covaxin da gajing ni kloi bat gajing persyang ya kidawai inject COVID-19 hakari kajela meglea ru kalalong kabala penkre na kabenta ka ni gajing ai injection banya daw no COVID-19 da ka bapit ru ya kilat ai jinga da ya kipat ba khamtam lei hakani ka por belajan ka jela ke Christmas bat usnam bat mai so ka sarkar meglea kala penkre ru ya gajing ai inject banya daw no COVID-19 haki benta ba prepare jong ka jela kom harilom Khasi rilom jantia bat rilom garu halor ka program ai injection uminti ka kwat ka khia jong ka jela meglea uba elhek ulong ba Menteri yang badu jongkari Narendra Modi ulabatha ya baro kejala jongkari bakin pendek ya kejing ai injek ha kejala ki ba ap menta tang ya kejing menjur na scientist bat ki bor balor ha asan kejing ai injek ya ki phapun rulak ngut ki pat ba banyada no COVID-19 kin longkat kum kejing pendek jong kita nak kokot khia ki he ofsa jong ta kokot khia jong jala asam kila pentip ba ya ki dawai injection banyada no COVID-19 kin aishwa ya ki long trai kokot khia bat ya ki pat ba ki bala khamno ka kerta ba katanak kokot khia jong jala asam kala pentip lu ba kini ki dawai injection on shu ai claim da dong kam ban siu pisam Menteri Rang Badu kari Narendra Modi hinan kesni ha ke virtual bilateral summit ha peleng ke India bat ke Bangladesh ulaong ba ke India ke don ke jingede ke bayajan bah bat kari Bangladesh ha baro kiliang khamtam ha kaliang katan ka kwat khia kum ha gidawai desin bat kiwei Narendra Modi Menteri Rang Badu kari India bat ke Sheikh Hasina Menteri Rang Badu kari Bangladesh kilai kren halo ka kham COVID-19 ba kilat jingedam na kaliang Narendra Modi ula pentikna ba kidawai inject jong COVID-19 on sa airu sya kari Bangladesh hadin ba ke India kala ya kajing penni ya uni injection ya kon COVID-19 kini ki armut ki menteri rang badu jong kini ki ari kilai kran bat menjoru halor kajing ki syanasya aki kaput kiwei ki mat jing kran ha kini kajing lang kilong halor kajing penbet ya ki kaput kum ka isyamati kalindi rai menggal bat kawa harya bhangam Kisang balang jong kejela meglea ki bakenthop ya ka KSU FK JGP HNYF bat RBYF hinan kesni kala beteng ya ka cinghi bandawa pentrai kam ya ki inline permit ha ka jela meglea da ka baki thang ya ki roting shop jong kinong lam ka sarkar NDA nek sarkar pedeng bat ka pelong ru ya ka rally hamot pran ujar sekretari ka KSU ba Donald Thaba ula pentip baki sausen kin sa peninjo shushu ya ka hi haswaban kut uni ubnai khamtam le la ka sarkar jela ka penslam ya ka jingple ya khodop khadop ni kabadon ha umling riwai district uba Donald Thaba ulaong ru balada ka sarkar ka penslam man play khadop ni kini ki sausen kin shim hi ka jing clear ban play hino ya kini ka khadop ni ha umling na kaliang president ka HNYF uba sanamba ula penpau ba sarkar jela ka de pen step ban bu khadop ban pet ya ka rung kami jong ki ba jela ha megalayam Shushu uba sanamba ulaong ru ba kini ka jing yakhi banyat bet syakmat tat hadu ba sarkar pedeng kan Penteri kami ke line permit ha ka jala meglayam kani gade ko All India Radio Shillong bolam chipi ya khubor to mentang skap swa khendiat ya kani jing pimram Laitli kijing blien bangi barong ide ban buat perkhing banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong deng mas ni jing dakmat bat khmut penjingai iwei na iwei pan habai dan lang haju sait bhai kikti bat beta bhai ka khmat bat le e kita bonsin tung ini trelang banile persya ya kejing pang COVID-19
Tumentangin phabiang Sheikh Khubor Menteri Ketemat PSI jong Jela Megia buat UMLA ke mau kurwat ubak Remington L Tongkhal ulaong bu unyang baik hak nongrim ban persya ya kejingti uranium hak jela khamtam hadomisian. Habakran beglap thai khubor hamo kurwat ubak Remington ulapan pau ya kejing snow halor kejing persya ti uranium hak jela buat ulapan pau ru ba umla banyape nya karoi kepal bakakoi kekhia jong upat ba. Kajela Megia tanghan kesni kakhatno tari uno pra kedon rep khundai mut gidio thmai COVID-19 bat nyop hungut gi balakot no. Ka office UDHSMI kala pentip bana kini kin rep khundai mut gi bathmai ya COVID-19 rep huingut gi na East Khasi district arngut na East Garo Hills district arngut na River district arngut na Southwest Garo Hills district iway na West Garo Hills district but iway na West Khasi Hills district kinyo pungut ki bakot pat ki de sangut na East Khasi Hills district prangut na West Garo Hills district laingut na East Garo Hills district arngut na West Jaintia Hills district iway na East Jaintia Hills district but iway na West Khasi Hills district kajela media kat halu hinan kesni ki dan khatlai hajar shispa sa huingut ki belayo COVID-19 hakaban ruspa prapun ringut kidang don hakajing sumar khat ar hajar laispa arfu armut ki lakot no but shispa laifu laingut ki lakhlat no. Chief Justice Jongka Meghalaya High Court Justice Bishwanath Somadar hilang sengi ulaple ya ke District but Session Court Habak Mara South Garo Hills District. Haba ajengren hakani ke sengi play ya ke District but Session Court Habak Mara Justice Somadar ulaong bakade hakani ke sengi bakane ke District kalayo ya ke jong ke yen ke syari ban pensuk ya kipat ba banyo ya ke jing bishar ke bakhot bat ke bakloi. Hakani resmi lai don langru Menteri BDP ya katataan jong jelam Meghalaya James PK Sangma ubla penpau ya kejing smokeman halor kejing yo kabak mara ya ke District but Session Court. Kajing up kami inti jong kajing her ki lingsun na Delhi sa Shillong but na Shillong si Delhi minta kan sa ulong no na mal ka lingsun ka baningkong jong kane kanlong haka up hui tarik mentau blind. Kalingsun kan mi na Delhi hakapor shipho baje mistep bakanpoy ha Shillong hakapor shi baje shipho minute no phaisni ban langta kan mi na Shillong hakapor aduna shipho minute ne shi baje sanpho no phaisni bakanpoy she Delhi hakapor san baje janmen hakane ka sni jong kijing her kilingsun na Delhi sa Shillong ban na Shillong she Delhi ondan jungkat ru menteri katat transport uba SDHR nagaliang ka sarkar jilla Meghalaya. Ka sarkar pedeng kalarai benpelong ya ka yoga sana kum ka jela ka sports ka National Yoga Sports Federation menta la itu kum ka National Sports Federation for Promotion and Development of Yoga sana ha jo ko por ka Ministry of Ayush ba ka Ministry of Youth Affairs and Sports kilai trailang benpelong ya ka yoga sana kum ka wei ka jela ka ha ka perthai baro ko wei Menteri Ketenaga Ayush Usirpat Yesu Nayak ulaong baka yoga sana kadai ka jela ka kilan met kabaran kamba haman la uwei pa uwei ubre kalong ru ka bamantoy ya baro ha ka perthei la kalong ya ka jingte ya ka met ne ka kot ka khia nakaliang Menteri Ketenaga Youth Affairs but Sports ukiran Rijiju ulaong baka jingtungui kalong menpenrung ya ka ne ka jingela ka ha ka Olympic bat ka ne kalong ru ka jingstang jong ka ne ka jingela ka ha ka perthei Haga jingla ka jong ke Indian Super League ka belalong hinin kesni hapden ko Odisha Persya ya ka Bengaluru FC ka job da argo la kawai ya ki gol jong ka Bengaluru la thep da usul chitri ha ka minit ka balai pupra jong ka kelas step ba ka gol ka ba ar pat la thep da usilva ha ka minit ka benyop khunda jong ka kelamit bat ka sigol jong ka Odisha la thep da utela ha ka minit ka benyop huwe jong ka kelamit Dagani ka jingjob ka Bengaluru FC ka lakiw sa kadan ka balay jong kamit henpoint ha ka ba ka layo khal arpen na kinrusin ki jingla kai ha ka ba ka layo laisen ba ya khai laisen ka jingla kai minta ka sni ka long haplen ka North East United Persya ya ka Jamshedpur ha ka por news dem janmit Haswaban pun kot ikhubot sa isin kimat bakongsan piling idak jingma udawai injek kuwasin banyada no COVID-19 hakari hadin kajing pesyang ke beningkong ke jongka bedeng kajing yaki bandawa pentroi kami kena lain permit haka jela Meghalaya hendrip khundai ngut yo COVID-19 ha Meghalaya ning kesni ban nyo pungut giplakot nyo bat pli Chief Justice ke Meghalaya High Court Justice Bishwanath Somadar ya ke District but Session Court Habak Mara South Garo Hills District katuk khubor kilakot kibawan chapi nak studio jongko All India Radio Shillong bala ka por prabaji ni saya so baka Delhi station nak bandaki khubor haktin Hindi baktin pareng kali ko All India Radio Shillong